Kublai pi baro at ngapediang snobhai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralok kalong lesi keburam bat kajing sarong kabakraw ya baro kiringet Kyrdan jong kari India kamtam ya kipai kiringet jong ka balang Catholic hasatlak jong kari bat ya kiringet jong ka balang Syro Malabar Catholic Church jong ka jalan yamba Kerala haba uway na kilengdo jong ka balang Catholic ubadai unong India u Archbishop George Jacob Koovakad badang san phuway snem karta ula sya Pynkiew Kyrdan bat sya thungkum uway na ki Cardinal Bathymmai hau kupa bakod jong ka balang Catholic Pope Francis harangkat bat ki uway pat ki arphungut ki bala sya thung hakane ka jo ka Kyrdan kum ki Cardinal na kaleng ki ri jong ka pathai bat ka ri India kade ka uway na ki ri ki Donbok tamban yo banta hakane ka kamban syakri ublay bat ya ki para briu lengba ka jinget nyam ban pensapriang ya ki ma jong ublay hakaleng kiri jong ka pathai ya ka jingyalang Pynkiew bat penkentang ya ki arphwengut ki Cardinal Bathymmai jong ka balang Catholic bakentub ya u Cardinal George Jacob Koovakad lapelong hakasngi sa jain baladep ka nyautrik u nopra arhajar arpho saw hapo ka Saint Peter's Basilica hapo nongba Vatican Rome hakabala ya donlang ki kanrem ki London ki he ki han jong ki ri ka pathai bat ki kraw jong ka balang Catholic ki bala sya khot snyo ba ban ya donlang bat ban sakhi ya ka sngi ka bakraw bat ka ban sa kan mau pateng la pateng ha ka history jong ka balang Catholic bat ya ki runget Catholic hapo kari India Menteri Rangba do Jongkari Shri Narendra Modi kum kadak bat penpau ya kajing kemen jong na kabenta kajing syatung Cardinal jong uni unong India bat nak benta kani ka sngi ka bakra ulapha ya ka kenhun ban mikmat kerpang ya ka ri India syakani kajing yalang penkentang Cardinal jong ka balang Catholic Harom ula ai kublai Donbok kerpang ya uni u Cardinal Bathymmai na po kadi India hakikam ki ba unang tre nang ni syakmat bat ula ongro ba kadi kajing syathong jong u Jacob Koovakad kum u Cardinal Bathymmai jong ka balang Catholic bakhod ubadai unong India kadai kajing kemen bat kajing sarong ka bakraw tam ya kari India barok kawai bat ngan sot ro paralong ya ka tweet ka jong u Prime Minister hakakten pareng kapa ongkum ni a matter of great joy and pride for India, delighted at His Eminence George Jacob Koovakad being created a Cardinal of the Holy Roman Catholic Church by His Holiness Pope Francis. His Eminence Cardinal George Koovakad has devoted his life in service of humanity as an ardent follower of Lord Jesus Christ. My best wishes for his future endeavors. Unquote. Parlok lakha ya Cardinal George Jacob Koovakad haka khatwai trik unaila khatkana spa nyo pulai haka shnong chetu pucha jong ka jila Kerala India bat lapen kentang lengdo nengkong ya haka arpho saw trik jong unaitung arhajar saw ha ka jila Kerala uni u Cardinal Bathymmai u George Jacob Koovakad udai u Cardinal uban hindriu na pedengki nong India ke bala syatung hakani ka Kyrdan kum u Cardinal baru deiro ulengdo nong India uba nengkong ban syatung kum u Cardinal direct na ka Kyrdan Archbishop bat hakarta kabadang knatam katatang
hagarta kabasan pawis namtam Cardinal George Jacob Koovakad hapdeng kerta kabadang kham khana ula dep ban treasure hem hakibabon ki Kyrdan kum uleng do niam kabalang Catholic hakibabon kiri jong kapartai kantub yakari Algeria, South Korea, Iran, Costa Rica, Venezuela bat kiway de bat kat kum kitolong kubon na po Vatican Cardinal George Jacob ula tredo hapo ko office Secretariat of the State of the Holy See nodo usnam arhajar arpo kum official ubadaypet yakikam bayadey bat kajingnet shabari jong ukpabakod Pope Francis. Di parolok na dapi itnat bat pisngaw tenat ya kani ka video ka bangawan ra karpang sepi halor kani ka buram ka bakraw ka jingedai bat ka jing syapan ki Kyrdan jong uni reunion nong India jong ka balang Catholic kum Cardinal Bathymmai singaw ba watlet ban like ban comment halor ka ka bapidon ban kento ni ban ai ka jing kuplay ka bakarpang ya uni reunion bat ban share kumjo ya kani ka special video bat barok kinong India bat kamtam bat ki pra Kristan nakiway pat ki kanhon balang bakinya no akti bat ka balang Catholic ka India kum kani ka buram ka bakraw bat khamtam bat pinam klet ban subscribe yaw new YouTube channel jonga kum ka jing ai man same ka jong piman ka port bang nangla ban wan ra chu sipi ya ki video ki Bathymmai na ka port ki ban ai jing tip bat ki ban pensau trat ya pi baro khamtam ya ki subscriber bi jonga Name I find the peace I seek. Parolok play shibon ya kapor jong pis ba watlet ban like share comments bat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video